Kubla isibun perlok bahkan ka por ngaron ka wigi jing petip sepi baya ka lucky draw jong nathiar ki samoy kan sa penlong no aha ka arp khandai trik banai balai arja arpsan ngatrai baro nangingila api kani ka lucky draw dai bat kane kadai ka bakatu ka lucky draw ka ba paningkong kini ka Fortuner ka ba ar kandai ka Tharrock ka balai ka Swift bat kum ta ter kita sibun ki price ma tek ya kane kin penlong na ka arp khandai trik banai balai arja arpsan kum mga om bat ka jakaban penlong kadai hamadan KSA kat saupra Mairang Mission, Eastern West Khasi Hills District. Abas tunat susu galong ba, hakate gasni kandon ka Miss Eastern West Khasi Hills bantiya di kong Irene Dikar ibade Miss Tourism World India arja arpusaw nang tade kinong rai ba per kum ki Snow White imesun misha nong bet ibade nong job jong ka Meghalaya Superstar Season 5 nang tayo Miss Twinkle Grace iba ide ba top 4 ka India's Talent Fight kinong shot kum jong ki One Side Fusion but kung ta ter kindan sibun ki iba pansutanat epi but kindon ro ka General Housey but ka Housey bumper ka baharu si Paulak tingka nang tade ya ka result jong ka lucky draw or bin live ka YouTube channel jong ki Nathiar ki Samay kan mau subscribe ma ka bakado kandon ka DJ kinuan arngut ki DJ ILB but DJ Fifi de wat klet ya kan sini but kibal tiket sa ape ka puat